Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumba ju ong ka ktien ba haba u briew u wan sha kane ka sla pyrthei, U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ha ki ïa la ki jong ki jong ki sap ki talent, bad ka shong pat sa ha ki briew ba kin pyndonkam hok ïa kata ka sap ka talent, khnang ba kan long ka jingmyntoi ym tang ïa uta uba don ka sap, hynrei ïa kiwei pat ki para briew bad ïa ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Bad kane ka khubor ba ngin wanrah sha phi mynta ruh ka dei halor uwei u rangbah ïa kaba lehse lah ban ong ba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai kyrpang ha u ïa ka sap ka talent kaba kham pher. Une u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Dhandeli Myrthong, uba shong ba sah hapoh ka shnong Umdeiñ, West Khasi Hills District, ka shnong kaba jngai tang kumba 5 kilometer eiei na ka ïew Riangdo, bad kaba don ruh harud ka surok bah ban leit sha Shahlang bad Tura. Bad ka sap kaba kyrpang ba une u briew u don ka long ba u lah ban sumar bad pynkoit ïa ki briew kiba ïoh ïa ka jingpam bampong lane cancer lyngba ki dawai kynbat ki jong u. Shuh shuh u la ïathuh ba hashwa ba un kylla long kum u nongsumar briew lyngba ki dawai kynbat, u la mad ïa ka jingshit ha ka met ka jong u, bad kata ka jingshitom ka dei kaba la tip kum ka ulcer, kaba la kylla cancer, ha kaba u la phah sumar kylleng kylleng, hynrei um shym la ïoh satia ïa ka jingkoit. Hynrei kaba phylla ka long ba ha kata ka por u la ïohi paw lyngba ka jingphohsniew haduh lai sien ïa u briew uba batai ha u ba u dei ban leit wad ïa u kynbat na kawei ka jaka ha Wahriat Nongstoiñ, ha kaba u la leh ïa kata bad hadien katto katne bnai ba u la bam ïa uta u kynbat, u la ïoh ïa ka jingkoit. U nonglum khubor jong ka Batesi TV u la hiar sha ka shnong Umdeiñ ban leit ïakynduh ïa utei u rangbah, bad ha ka jingïakren bad u nonglum khubor jong ka Batesi TV, u Bah Dhandeli Myrthong lane u Doctor ba la ju khot ïeit da ki paidbah, u dei u Station Officer ka tnat Fire and Emergency Service, uba la shong thait na ka kam bad u la batai ïa ka jingïaid lynti ka jong u kumno ba u la kylla long kum u nongai dawai bad nongsumar ïa ka jingpam bampong lane ki dawai kynbat kiba u shu wad na khlaw na btap bad sa shet bad shna dawai. Kumba phi la tip, nga dei u nongtrei kam sorkar mynshuwa kum station officer ba la shong thait napoh Fire and Emergency Service. Ha jingshisha ka jingai dawai nga la dei uwei ba nongai dawai, namar i pa jong nga ruh i dei nongai dawai hi. Te kaba sa pynkylla ïa nga ba ngan long u nongai dawai, ba ngan shim ïa kane ka kynti ba ngan ai dawai. Ka dei ka daw ba nga hi nga ïoh jingshitom ïa lade u 1999 nga ïoh ka jingshitom cancer na u snier. Te hata ka por nga la thiah hapoh Maharashtra, hapoh Maharashtra kumba lai bnai ei ei. Nga leit training hata ka por. Hynrei lyngba ka jingsumar doktor khlem lah ban pynjem ïa nga. Kat haduh ba nga la sih kthang kata ka por nga la wan phai biang ïa ka training khlem lah pyndep tang na kata ka daw ba nga ïoh u ulcer cancer hapoh snier. Te hadien kata ruh nga la wan phai noh da ka jingsngewsih, poi ha la shnong ki ba ha ïing ha sem ki khlem sngewhun ïa nga, ki la phah ïa nga shapoh Downtown Hospital ban sumar biang ïa kajuh khnang ba ngan ïoh jingkoit. Hynrei la leit hapoh Downtown Hospital ruh ki batai ïa kajuh ka rukom kumba batai ïa nga hapoh Maharashtra. Te ki la sumar ïa nga kumba ar taïew ei ei hapoh Downtown, ki pan ïa kajuh ban puit. Te nga khlem shah ban puit bad nga la wan phai. Ynda la wan phai pat ki bahaïing ruh ki la duh jingkyrmen, kum nga ruh nga la duh jingkyrmen. Hawei ka sngi nga phohsniew kawei jingphohsniew ba kane ka jingpang jong me lada me kohnguh ïa nga ba men leit hawei u jaka, ha kata ka jaka jan Wahriat Nongstoiñ, nga don ha Nongstoiñ ïa kata ka por, bad nga kyndit thret ïa kata. Ïa kajuh ka kyntien haduh lai sien wan mih biang uta u briew. Bad nga leit, bad nga bam ïa uta u dawai, nga sa jem. Suki suki, pat hapoh 6 bnai nga la jem ïa jingkoit. Naduh kata ka por nga la sngew shaniah bad nga shaniah skhem ha ki dawai kynbat. Bad nga nang ïai wad sani haduh mynta ruh ngam pat kut ba dang ïai wad shi ïai wad ïa kiwei pat ki jingpang kiba shyrkhei. Naduh kata ka por u Bah Dhandeli Myrthong u la pyrshang ban wad bniah ïa ka dawai kynbat bad suki suki u la kylla long ruh u nongsumar bad ai dawai ïa kiwei pat kiba ïoh ïa katei ka jingpang bampong. Bad don ruh kiba ïoh ïa ka jingkoit bad nalor ka jingpang bampong u Bah Myrthong u sumar ruh ïa kiwei de ki jait jingpang. Hynrei u kham pynleit jingmut bha ban sumar ïa kiba ïoh pang bampong. Bad u Bah Myrthong u dei ruh uwei na ki nongai dawai kynbat uba nyngkong uba la ïoh ïa ka jingithuh na ka KHADC. Hadien ba nga la ïoh ïa ka jingkoit na lade, te nga pyrshang nyngkong hi ha ïing jong la jong. Kawei ka nongtrei mynshuwa, nga khlem da jer kyrteng ita kine i nongtrei jong nga. Te ka mut ba i ïoh jingpang kaba la kham pher. Mo, i ïoh jingpang na kjat. Kata ka jingpang kaba kham pher ka shu ïaleh beit ban hap ki snieh doh. Te nga ong, ha kata ka por nga dang shu sdang, nga la phah ïa ka hapoh hospital. Kynta ka la leit hapoh hospital pat, kiba doktor ki batai ba phi dei ban leit sha Shillong wut wut, kane jingpang jong phi ka dei ka jingpang kaba shyrkhei tam. Kaba lah ban bam ïa kane ka doh jong phi lada phim leit phah sumar. Te kane ka nongtrei ïa nga kam don pisa, ka ong ngan shaniah kti jong phi. Lada phi lah ban pynkoit, ka shong ha phi, da ym lah ban pynkoit, nga dei kaba duk, ngam don pisa ban leit ban sumar shata sha Shillong. Te nga da ka jingngeit, kata ka jingphohsniew, ba nga pynkoit ïa, nga ai dawai ïa ka, hapoh 21 sngi nga pynthiah kane ka ïing jong nga, bad ka ïoh jingkoit syndon. Ha kata ka por, ka wan biang ka jingphohsniew. Ong, hato me la shaniah? Me la shaniah mynta, to ïeng noh, ba men ai dawai noh shi syndon. Nga u Anisha Kharsnar, ka shnong na Mawpun H, Mawshynrut constituency. Nga la ïoh pang na kane ka shah dem. Bad ki doktor ki ong ïa nga ba ka dei ka TB. Nga la dih ïa ki dawai TB da ki snem, da ki bnai, hynrei ngam ïoh jingkoit. Kane ka jingpang ka la bat ïa nga haduh lai snem. La plie snam na ka met jong nga, ha por thiah nga la pynap da ka dabor bad miet bad sngi. Hadien kane nga la dih phah peit biang hate ha ki doktor sorkar. Te ki doktor ki ong ïa nga ba ka dei ka jingpang bampong lane kansar. Ta ka por ki en ki paralok nga ki man ïathuh ba ngi don u doktor Khasi, doktor ba ai dawai kynbat, ba dei na shnong Umdei, to dei u doktor D Myrthong. Te nga la dih chim arpa u doktor D Myrthong. Nga la dih kita ki dawai. Bad hadien ar sngi, lai sngi tu nga la sngewpher kata ka jingpang, ka jingpang na ka met jong nga. Mar syn doit ïa kane ka dawai nga sngewthuh ba ka treikam, nga doit syndon haduh ban da koit noh phar. Mar sngewthuh ba nga la jem, ki doktor ki ong ïa nga ba en ong jai ïarap. Nga sngewnguh ïa u nongbuh nongthaw ba u la phah ïa nga ban ïakynduh ar u doktor D Myrthong. Ki ai ruh ba kiwei ruh kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah kumba ïoh ma nga na u ba ai dawai u doktor D Myrthong. Shisha ka jingsumar nga ïa baroh khoit ka jingpang. Hynrei kiba kongsan nga ba lah ban jer ka dei kawei ka jingbampong, kawei ka dei ki thied ki jaw, kawei ka lehse ki khmat jong phi kim ïohi bha. Ka mut ba kito ruh ki jingbym ïohi ki khmat jong phi ki dei ki thied kat ka jinglap jong nga. Bad na, kum ki jingpang kaba ktah ïa ka jabieng. Mo, jingpang kaba ktah ïa ka jabieng phi la ïohi barabor mynta ki shait ktah ka jabieng, ka jabieng ka ïaid lyngba na ki thied ki jaw. Dei nangtang iwei i thied iba ktah ïa ka jabieng jong phi ka lah ban pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat. Te ïa kine ruh ngi sumar. Nangta ki jingpang kumba ki kynthei mo, ki don ki jingpang kynthei, ki bym ïoh khun, la bun slem, bun snem, Ym dei na ka, na la phah test na ka liang kynthei ruh biang, na liang shynrang ruh biang, hynrei ka kynthei teng teng don ba ki pla shongkhun ki don ka jingduna bym shong bym biang, don teng teng ki la, haba la slem slem katu kaba long bali bali, teng teng kiba la bleed. Ka mut ka skui skui ïa tu phim lah ban koit kit ka la long khñiang. Ki lah ban poi sa ka case ban long cancer ruh. Ba katba lap ma nga ba kiba ban shim dawai na nga, kong i ki la ïoh jingmyntoi ka cancer. Nangta kiba ïoh jingpang thied mo, kine ki thied. Nangta ki jingpang kynthei. Nangta ka gastric pile problem. Pile ka dei ban ong da ka pile. Pile ka mut ba kam dei uto u jingpang tynrai ba don. Kat ka jinglap jong nga. Ngam tip kata ki jinglap kiwei pat. Pile ka mut ka dei ka sdang na ka nirbah jong briew, ka digestive kam biang, kam tylliat bha ka bam. Na kata ka daw suki suki phim lah ban pynjem ïa katu ka kylla pai. Pai ka lah ban poi sha uto put ban kylla cancer ruh. Te ka long kaba eh na mutdur. Kawei dei ka BP. Ka BP ruh phin lap hangno ba kata ka BP ban mention shisha, kata ka BP ka kiew ka snam, kata ka jingkiew ka snam. Jingkiew ka snam namar ka kpoh jong phi kam ïaid beit. Te kum kita ruh, kat ba ki wan sha nga kim pat leit thylli. Hadien ba nga la dep phohsniew, ka don kata ka jingithuh, u la ong lypa ïa nga ba utu nong wan ïathuh lypa ïa nga por phohsniew, ba ong une u dawai u dei na mynta kata, nda leit sha khlaw mynta ngam bat, ngam donkam shuh ban dang artatien, bad ban confuse ban ïoh dawai u dei na mynta kaei. Hynrei ka la wan automatic hapoh khlieh jong nga ba une u dei dawai na mynta kata, une u dei dawai na mynta kata, uba dei ïadei shaphang kata, ka la don lypa ha kata ka jabieng jong nga lehse. Shaphang kine ki dawai, ki don kiba nga thung, hynrei ngam biang 100% na lade. Bun nga phah na mihngi na sepngi. Ba nga phah ki lok ki jor, kiba ïa ithuh bha, don kiba treilang bha bad nga mynta u don uwei shatai shapoh Umjarain ruh, ba wan ai ki dawai sha nga, ban pynpyndap ïa nga, nangta ym dei tang ma u ruh, ki don na Nongstoiñ ruh kiba wan buh ha nga ki dawai, ba ban wan ai ki dawai, tang ba la ïalam ma nga une u jait dawai, nga shong nga thied ha ka dor kata, une ha dor kata, wat na shnong na thaw ruh nga la kham ïoh, ba ki la kham ïoh kor ïa kita ki dawai. Dei na kata ka daw nga donkam ïa ta ka mariang, kaba khuid bad ka suba ba dang donkam ki dieng ki siej, kin heh kin san ba ngan ïoh ki dawai. Hadien da ka la wan ka jingphohsniew nga la ithuh ki kymbat. Te kumno ban shet ruh ka shu wan automatic ka khlieh ko jong nga, kumno ba ngan shet. Lyngba ki jingleh khuid, lyngba ka kynta kumno ban shet, kynja dieng, kynja jyrmi katno kynta, ka adjustment ha nga ka la don, ba kata kynta une u dawai u dei ban ïeh, bad kita kita ki jait ngin pynwandur ha kata ka jingpang. Khnang ba un ïoh jingkoit. Hynrei hadien ba nga la leh kumta ka experience jong nga, ka mut ba nga pyrshang ban ai ki briew bad ki ïoh hi ka jingkoit. Te katba ki briew ki wan shim dawai na nga, khamtam ka cancer, bampong, bad kiwei kiwei ki jingpang kiba kham eh. Haduh mynta ka mut ki ai kata ka jingkyrmen ba ngi ïoh ka jingïarap na phi, lyngba phi lah ban kylli ruh na ki ba hato ka dei shisha ne em, lane nga shu kren tang ma nga u nong ai dawai. Ïa mynta u Bah Myrthong u ai dawai ha ïing jong u ha ka shnong Umdeiñ, bad la ïarap lang ïa u da u kynum jong u hi u Bah Peter Nongsiej ban shet bad khleh dawai, bad ha ka sngi Ïew Mawkyrwat u ju leit ruh ban shong dukan hapoh Ïew Mawkyrwat. Bad une u rangbah u thrang ruh ban ïoh buh dukan sha ki thaiñ Upper Shillong na ka bynta ban pynsuk ïa ki briew bad ki nongpang ba na jngai kum na Ri Bhoi District bad na Jaintia Hills District, hynrei um pat shym la ïoh ïa ka ïing wai ne ka dukan. Jong nga kane ka jingshitom jong nga. Katne nga shu shitom ring tsan. La slem bha nga ba nga doktor ïa hano. Nga u Pyngan, sa jong dok ma Shillong, nga dei la Shillong la balat. Te nga la slem bha nga ne shitom ring tsan. La chang la thot dawai la no la no, wat da la duk dawai Bangla wa. Nga bna bo en ai dawai nga la dih. thot la ta baroh nga shu ïa wer bru bun ïa chah ïa nga ba ong dih ïa ta Bangla baroh. Khlem en re jong ïarap ko nong Bangla. Te ta la kat bu bna ai dawai ksei no no nga dih. No no nga dih la. Ha ne ha Mawkrung nan nga la neh da ki hynñiew bnai phra bnai. Ba khlem ïarap re nga tan. Te khon ki tmie ki kit noh sor dih ha Urlan. Ha Urlan nga la neh shi snem. Khlem en re jong ïarap tat mu mu la wai nga. Te dang wan hangne Mawkyrwat nga bna dan. En to mun ai dawai. Bang wan thymmai shibit shibit hangne Mawkyrwat. Te nga sa bna dan ïa tu khana dan ïa nga bu en mo na Snapahar tau ba di jait marthong. Te nga sa ong jait pyrchang sa ta bu kai nang warat ïa nang warat ne. Nang wan dan haju maria dik ta dawai dap phi chiu nga sap kan bu nga la mai kom nga la mai ngiap jong ra jait mulung nga tat bun phong ïa sablun tore nan da hap da bun phong. Ka kmie wan dai sablun nga da lut jong sum sait wala jong la rat bun phong la ring sain la baroh ka kmet ka pha. Te mynne nga la jem nga la lah bun phong stei sablun nga la lah bun kai bun dih nga la lah bun ku thip baroh bun ku step ïa baroh nga la lah. Prem chwa nan la hari bun ku ïa step bun kai thip baroh nga la hari la hari mynne nga la lah. Nga jem nga sdang da suki suki bun kan jem. Te nga span bu ka la jem mynne nga la lah kai bun dih. Te tharai baroh baroh ki man ïa en na kane jong jai ring sain nan nga kumne. Donkam kai rit bun dih te hospital baroh mo la lap dan ne dum ne lam ba dih marthong. Bu ka mai ïa dih dan na dum nang ba bun shu ïa dih. Dum mai pynlut ïa ri spah ka hajar baroh. Te mynjok nan ngane jong jai nan nga. Te nga tat thuk khana tat mynta te re nga en. Batai shaphang ka bampong, shaphang ka stage. Te kaba nga dang shu don jingkyrmen kum nga u nongai dawai, ka dei shaphang la kumno no second stage lane first stage. Ki don ki kus kiba dang shu sdang, la sngewthuh ba la phi la shim dawai kum tonsil mynta. Phi la shim dawai ne ki doktor, phim shu don lad shuh. Wan noh sha nga kloi kloi. Khnang ym ïoh lad ban kiew sha jrong, ym poi te ka first stage, second stage, third stage. Hynrei ka jingkyrmen jong nga long haduh second stage nga don ka lad ban sumar. Te namar cancer ha ki bynta bynta, lah ban long ha u tor, lah ban long ha ki dohjem, lah ban long ha bynta kino kino bynta, ha, ba ka cancer ka shait malin de ka dei na u ryndang hi. Mo, u ryndang ban nguid. Lada ngan ong ka la dei last stage kam lah ban long. Namar katno percent phim lah ban tip hato ka doh. Wat da ka kor thar ka jingthew hato kata ka second, third, fourth ngam dang shaniah than. Te ka jingmut jong nga, ka mut ïa ki nongpang la kumno kumno kin wan poi noh kham kloi kein. Ynda la ïoh kane ka khubor, ynda la poi sha nga ki la ïoh jingkoit. Peit mynta, lada u briew u dei last stage, u briew u pan dawai. Nga ong ka kyntien namar phi la poi ka aïom kaba khadduh eh. Shim kane, lada ngam ai dawai kam ïahap ïa nga u nongai dawai. Nga la kheiñ ba u briew ba la katta katta ngam dei. Ngan dei ban ai ka jingkyrmen kum nga u nongai dawai. Phi tip tang na kata ka jingkhuslai jong utu u briew u lah ban khlad noh. Lada phi ai dawai uno uno u briew phi ai shuh ka jingduh jingkyrmen kam ïahap. Ngi ai ka jingkyrmen ryngkat U Blei Nongbuh Nongthaw un ïarap ïa utu u briew bad ka bor jong nga u nongai dawai. Kata ka ngin ïoh noh jingkoit. Phi ïoh ka jingpang na u throat cancer, na u thylliej, na kino kino ki bynta. Ha por ba phi khap phi iti doh khyndiat ban test shabar lehse phim pat don hangne ha jaka la jong. Na itu jingkhap jong phi kan poi pynban sha kaba eh ïa nga ban sumar. Phi tip kum kawei ka nuksa, wat tang iwei i dak mynsaw shabar jong ka doh snieh doh. Lada ngi ot bad ban sumar ka shim por. Hynrei hapoh lei ka long um ka shitom bha ban sumar biang. Lada phi lah ban ot, lada phi lah ban sumar kajuh ka por, ka bha. Hynrei phi buh hi hangto, phi wan, ki nongpang ki wan biang ha nga ynda la dep ot. Don ruh katto katne ki nongpang kiba ong ha nga ba ki khlem ïathuh ïa nga, ïa ngi ki nongpang. Ki shim ki test ïa kata ka doh khlem jingbit ïa ki trai ruh. Ïa kata ruh nga la lap. Te ka long kumba nga kynthoh ïa doktor, hynrei wat sngew ïa kata ba nga kyrpad ïa ki nongpang khamtam ba kin ym dei ban shah ot ïa ki doh jong phi, tang phi la sngewthuh ka jingpang kaba kham pher, ba kim lah na ki, kim don lad, kim don lynti na ki doktor, sngewbha ba wan sha nga kloi kloi khnang ba ngan ïoh ban sumar ka bha. Sa kawei ka case nga la lap ba na i jingthar shiah dohkha ka la cancer. Te ban sei i shiah dohkha ruh ki doktor kim pat lap imat haduh mynta. Te hangto hi na katu ba don u shiah dohkha hapoh ka ryndang jong i u shna cancer. Te lada phi wan shim kloi kloi ha nga hapoh shiteng kynta utu u shiah jong phi u lah ban jah noh. Te nga kyrpad ïa ki nongpang, kane ka khubor kam dei kaba nga shim kabu tang ma nga, hajuh ka por nga ban biang, ka dei na bynta jong ki hi ba kin ïoh jingkoit noh kham kloi ha jaka ba ngan sumar da ki ar lai bnai, hynrei hapoh tang lai taïew ruh lada dang ka case kaba thymmai ïa kata nga kular ba ngan lah ban pynkoit ïa kaba dang sdang hi. Hynrei nai ap, kan shim ka por, katba shim ka por, ïa kata ka doh jong phi, une u khñiang jingpang mynne u bampong ba ong, u shim ïa ka jingim jong ngi ki briew kiba la bun bah. Nga i wat ha ki media ruh ba kane ka jingpang ka la shu bam pahuh pahai. Ïa ka shim da kaba suk ïa ka mynsiem jong ngi. Hynrei nga mynta kum u nong ai dawai Khasi, ka bor kaba ai u nongbuh nongthaw, ym ba nga wan pass da kata ki, kumba leit pule ki doktor. Hynrei U Blei u la buh ïa u briew ha kane ka pyrthei ryngkat ki dawai. Ki la don lypa, tang ba ngi khlem da wad bha. Hynrei nga da la wad bha mynta pat ka don ka lad ban sumar ïa ka cancer mo, ïa kata ka bampong.